Hello viewers, kat mga nang saat sri sinishalor nga puli ka Bible but kapan kan mo nga nakaay ka ba Jesus Christ wang naki-gospel ba wang pimla ban bu yaki wan tamay hakilwas ni kabarem kat ikadan ka jingkit jingmat ba bat mentangi dan gidang ya du banay ba ningkang jangu snam matmay mga kwa mapinyo ay na kani badai mapinyo jingkar ku pinumday banlong kom kini ki lawas di ki barem day usnam thamay talada pinday mapinyo ki jingkar ku ki bathamay pinday banlong kom kini ki lawas ni ki barem tamarwang jisula da pibu ya kani kawan thamay akini ki lawas ni ka barem kanjayu bat ka tukal was ni barem kan sa padang bat kan sa pat bat kawan ru kan sahat kawan bat thamay kan sahat bat kumju kitu kilwas ni ru kit sa pat no tega kwa ban itu fi baka jingmat Jesus Christ ni kwa ban keren parsi ya zamar mau jisu ha ketua por wan ka pertai ba kadan kaniam karukam pi kai kaniam karukam tu gidan ki jiu ba kidan ki farisi ki sadusi ki babut ya gitu ki niam kirukam kibala arim kibala patang la patang bat uji sukres sabawan wan ra ika batamai bat mau ulang batamai ba unu ketijong blai ka unu ba dan hau ji sukres ulang ka jingim batamai celada dai ba pinyo pediang ya kan kawan ka batamai pihap ban penkelaru ya ka sni jong fi ka ban benkela dah katu ka sni ka barem sya ka sni ka batamai ban lek kumta ka dan ka kam ka jingkela pi lada ngakran unni kani ka thauru syapang ka jinglong niam lada pidan ha kamensiam meniki jingmat perkhat mapiwan ra dikiniam kirukam orang kan bahaban pediang ifi ya ka jihikai Jesus Christ bahu kai thamai ki airu kan sa ba fin syampang na marmala da fin pat berat de gitu ki jing perkhat ki barem perkhat hala ki jong ki balang perkhat hala ki jong ki niam bat uji skres umyo mentrai hauni arhajar arpusau filen kam no ban perkhat no kat kom ki jing perkhat ki bau uji skres uang filen kam ban penthamai pol uang filen kam ban penthamai no ya ki jing perkhat jong fi tibalai hauni usnam penthamai pim sedang ban numpet syuk syaka barem nilai ban pet no syaka batamai ban i yo Jesus Christ ban ya ka barem kong ifi ka jinglong rem ka de bala bandan ka jinglong niam nang tade let's see fi dan ki ba fi khlo ha ka barem ru fi so sarong ha ka kala banlong ha ki kerdan jong fi ha ki kam jong fi bat haki ki ba file out way war hajars war pulai blak da pi kren sa ka ju shi ka ju ka ba pila da ble fi sko sarang haki ki ba pila da ble re haus nam tama gi ban klet no pol wanga klet no ki ki ba rem bat ngapet menta shi ka ba tamai titong ngin duai hublai ba ngin klet no ki ba rem re ngin pentamai di ban ngin expect bonus nam ba tamai ulong snam u bangin le shibun gi kamba ginle no nakai ka bagi skow thu kat ko bagi jihikai Jesus Christ kat ko maktin jong oblay bat ngin sai ki batamai tena bataka buram jong try yaro